Yoroi try asngo you play happening ka jing bon kam ka chunga ba play yang ai kala ka bangan palai ka ni video na mar kalong ka bakham kerki hoi na ka benta jang gitu ki bakili ki ba up ka message ka chunga ka bangan ngan palai chpang ka marriage na mar banga persha bha ya ki nong sharai ki ba pinya tho para ba petlock ki ba pinya tho happening ulok jong baning kong jang ki udang im what happening ka jingklim jang ki ba pinya tho ya ka kanthe ki ba petlock bat ubri bom sot tissue mar ka bible hi kala khang persha ekatai ki ba klim bat ki ba auria ubren sabishar bat uji suhi klim shimla agree ka divorce mar ulei u kampen perking ya ka ba ong watang mat pet na kala shalang maru kala ha ba klim tie na ka benta jung ki pastor ki ba mot ben pen tho ngan ong pi kala ka ba mot na ka lenti ke jong pi ben pen be yela jong ba na ka benta jung ki ni ki arngut ba pi mot ban pen tho ba pi la de pen tho pi ban kala ka ba mot no yo ba pinam le chaka jingja thai ka jung blai kumba umosa sikham shimla yo ban le te shapang jung kini ka shapang kani ka marriage ngadang prepare menta ka full message mar ngam la ban ai ya ka message ka batang shiteng na ka banta jung gitu ki ba yo ibang polong kristan na ka banta jung gitu ki ba ha ka jinglong samla na ka banta jung gitu ki ba shaklim haulok hakalok shapang gitu baro na ka banta jung ki na ka banta shiki babun rukom na mar ngadang prepare ka message menta handai tangkawe ngadang ong ipi pastor ba nai penya tho ya kabriu ka bala petlock bat ubriu bon satishu nai penya tho ya ubriu ba petlock bat kabriu ka bom satishu damar kin ha ka klim bat ala pi penya tho tie ningkong ka jing e kan wan ra e pi yo ba pinam le ka jing ja thai ka jung blai kumbang ong shakmat kum Moses hari hakani ka benta nga khamishim lawan na ka benta jung ka marriage nga wan na ka benta kerki namta ka ri ba ka jai benriu namar ba ka ni ka election menta ka don kata ka jingatan telai ka ba shaba palat ka jingatan telai ka ba khrau bha te la dangi kum ki khun ki jung blai ngim duai ala ngi kum ki khun ki jung blai ngim shong ha ka jing duai bat sha jing et shisha ngan sa sharem bat kata ka jing ka bangi ngimat kan khampalat bani usnem ubalalek bat ngin mat ka jing ka ba arhaja ar pulai shaning ngin mat ki kham ka jing bani usnem ubaladep lek shadin te ka ke banga pa ban ong bala arbnai menta umensi mo ko jungle open pau yang atang shudep iko to ka jeseng ha posted central ka bangi ladep ban pendep iko to jeseng ha paning to ka jing ka ba shaba palat ka bang na ha ban pendep ya kan ka ba blei upha na henry herba u blei upha uhi u pendep te tang shudep ko to ka jeseng ublei open pau yang ba kan ka election karora ka jing ka di ka election ka di ka ba shaba palat na marba umensi mo ublei open pau yang badan ha ka we ka jaka baki alum lang kinong aikso kinong le bertong bat kinong manikso ki alum lang hajo bawan ra ban le bertong hakari malek bertong hakari khnang ba kenwan ra be ka jingjob ya ki briu ki jongki ngam kren tang hane po meghalaya ka baning kong ka bangi ka ming ka jingi ka dei ka bana ka central ka bangi ngede ban duai ke de bangi ben yai ba de ban yai duai namar ba kinong le bertong ki alum lang para maki khana mawra ka jingjob jongki briu ki jongki deu mensim bo ko jumblei upen pa pa nyanga ba kani ka jingle bertong ka jingki ngong kumno ko pa ke le bertong hakano ko rukom deu mensim bo ko jumblei upen ong kan ba kani ka jingile bertong kalong hakani ko rukom ba kita ki bri ki bam kimut ruru ban tap syakani ka vote ke kem tap syakani ka vote ka ba kim mon reda marale bertong ki bat anda don ki pisa ki we ki ba ki election balale le bertong ki takadaw ala sya tamalla ki bat kimut ro ban tap on tap hakatun marba klemdan re kata ka jing yada kaban wan no blay namar latap malla ki balatam mala ya kiru bakim ire ka balada banja shadin bakum no la shale bom day yang halaka jongkari kum no la khalim shimla shim bishar khalim shimla bishar bha khalim shimla bishar ek mensim ke ba kodre ke badan khapur ke jingi ke bala shale ben atap mala no ya ka khmar ka jongki namar ka pisa hi bonsin ka tap mala aki namar baka tin jublai ru ko ka ba uruspa bani bale chiki himaki benen ke kabangas ngausi kalong ba ai ba menta kabanga bana kabanga iru nagi khamat ke jonga ai ba ki khon ki jong ublei kamang ki let up ha ka ying jong ki nong ki kini se ki mut kini ki kertong mo ki bamut ban ki kertong ki bamut ban yang ai ki let up kamang madi o jing rap laki shisha ka penjab romi ublei hoi kumno hiru ken la banwan ra ga development ha ka shnong ka tha namar baki kilalet ban pan bye bye
na kinong mi khmat kumno hi onla namar shu imagine what ladai ka nuko nuko kantei ka bamde da ka agree ka jongka ka ban shadi ka shabari ka ban shadi ka lada shusha set ko lai ka ru shusha de la sate marawe ka te ka no tam ki tule ki balalet bandino ila jong tang ka dor ka batan shisha la panjabu romi ublay pigi kun ku jublay tang ban yo ban shnayeng tang ban yo ban tap tunum tang ka ban yo ban le kitu kini ka kini ki bri job room pa job pilale dawa te dala job ha aishun ai mar baladep ai lo de pi barka panjabu romi ublay na mar baka tin jublay ko ong wan pianga baro ki bak thai ke bak khia ka jingkit dengan penjem hapi reka e ka bangai i bon bha ki le ban yo thu e ka jingkha ka jingkit ka jingki haki MLA kapenjak buro mi ublay katu kisnem syakmat ka baladep manu bayarap katu kisnem syakmat baladep san sinem manu badan rengkat hatu umdai ublay uang kiari ki bakwan mentoy shisha kani ka jingli pan pisa ni ki MLA kalong ka bakwan mentoy takada ko ora ka jing sadi ni kari pat uji suang ro wan hanga pi baro ki bak kya ka jingkit dengan penjame pi ka ong i ka tush khaman bar ka wei ka ong ru pan ten sai ti ten so play wa ti pin sa shem heri ngai i bak tang tang lapoi ke election na let pan katu ka penja buro me blay hatu ladang impan na blay ai mo katu gisne melada bisa khamat hatu pidang krong ukhar krong ti usong a polinti singkin bau supan kar ki ba ai un tep akar ki ba kwa ban tep upediang henry ukristan ulet man up kemang man yo jingarap ka penja burom yo ublay manu beniarap shu ipi menta kumno ublay un shani ashu kumno ublay un ai ya kata ka jingkwa ka jingi ladangi ngidak shani a ubriyo marka bulay wong ka bathala ban shani a ubriyo manay ban shani a ubriyo ap daladep job tang bakilawan rai ka development hakari haka kam haka jam haka hospital haka school government haka liang ka haka liang ka light haka liang ki ban kalian ki babun rukom kalian ka rep karyang tangga taru bala ka sarkar kawan ra kalabiang enai re ben le thu pidon khaw ne pimdon by school bale Pilipan jingbit nene Pilipan jingbit na ki MLA 7 yo lock te bale ka kya ka shon ju pipile thu iki bale pha ma ki ben yo lock e pi te bale pa Pilipan by school by court by sla bye tagadau kristan duksa handre ublay klem shimla kular bangi ki kristan ngin duksa marbu ongkom no ngala pelong duk ila jong man pelong ruspa ini bangin melong shat dong ilong shakli lada hapo kishnong ki tau jong pi pela shime ki pisa ban yo tau yeng tau sem shisha kalong ka penjab burom yu ublay uji suong kom no klem manga pinamala balay eru handre mentang ayu i babon ki kon kristan kile eke ru klem ublay batakadaw ki sa adiensa namaru jisu la di bang klem manga pinamala banlay ru takadaw ki panmara eke jing sa adien ka eke bang akwa banong pangi ben kala ka bambut no nakalenti ki jong pi baro sange naka banle Judas sange naka banle kumu akan tumu balam u Judas dino i Jisu tangha kedor kepisah wakan kedor kepisah u balam kedor kepisah wat abi ngilong kumta ka kemi jung tirot singru dino yala ukun shat kalano ikun tangha kepisah piru menta pen shat kalano ikun ki jong pi ya kalawai tangha kedor jong kepisah di shalong mera hala ka jong kari atau pemio i tangga jing sadin sudah kadau kolong ambar bangim juduai impai kemat show blay bawan ra kamnu kan ne katu kepisah kan ma kepisah ka bom hok kam june perkatu ru wadi ka badon ru kan tu syakmat asyet ka kemi jung tirot sing benta pat so mangipat
in shed ikikun ikilawe ikikun ke jungi tang hakador jong kapisa in kelak bamut no na kelenti jungi paro in pai khmat show blay in duai in yasai bau blay wan ra daga government ke jong u na do central wan ra khnang bangin yo ban shakri na lu yo blay bangai i ke bangai i ke balong ka bas ngosi kalong dan ki kenthai ya ka bau blay wala pen yo iki wala pen poi iki ha ka yung jong ulok wa pe ya ka senshar ka khadar wa pe ya ka bha ka miat ai bun ki kenthai kim shim lalong kum ka esta kim shim lalong kum ka esta bawan ra ban ya fight na ka banta kari ke jai ben riu ban pet la ki jong ki khmat kum nu wala sha le bom dei ni hala ka jong kari kam shim la ai bu ulok pen ban ai ulok la le bom dei la jong ru la le bom dei haga jing shisha ka tin jong ble kong ba ka kenthei ka de urandang ka de urandang yo shenrang hak jaka bakan pen phai ka donut jong ulok sha u ble pen ban ka ngom lang kai don ktilang kumnu onwara ai ka jing kala kari baru ngai i badon katu kat ni kinong mi khmat jong kari kim shim la ye ikini ki brio kim shim la burom ikini ki brio ki badan hari jingi hendrei bleu ong kumno tule bhai ki na mar shisin menoro phila long kin marau ha kari ijep ngerenga i pen ban ki ong balada don bale bom dei yo jaj bendio jenga kat pangam padio penihar keput nganam pelai pitip ngaku aban ong ipi kawe men banganang tre shabar na kanika ri ke jenga ngadan ha kawe ka chaka kajai benrio ke jenga na ni north east lada ki snem di ki pra khandai post snem ka tulop ka jengki ki abai pra hajar apen tre ki mit labat sni pra hajar andang alej pangalej banyak keren bat ki try namar bagi try jaga company ki i phayanga ki i anga kita ki try pangalej banyak keren ki andang alej keren ki ka bat 3 mit ru bat mit ba step ru ki la palai no bat ka tulop ka jengki na ka pra hajar ki usheduk kat prahajar pitip kini ki jai benriu ki jonga ya ki bangalet banyarap de ki hi shat kalai nga handai ki bayarap ya nga ki de da ka wei pa ka jai benriu man support ya nga takadang ngan ong ep kinong mi khmat namar onda pilayeng ban pe ya ka jing bha ka jing miat ya ka snong ka thau ka ri pa ka jai benriu what done partiality happening jong pi bisa da ka jing bisar bahok koi ngam kwa kata ka jing doi junga ba ka wei pa ka jai benriu kam roi hara ka hari ke jungi yo bengi long marau yo bengi jakelep no yo bengi long ka jai jong Benjamin ka jing le pop jong ka jai Benjamin ka bala pelong bala pendu jai lut baro tak andala wara kurim da ki wei pan maka jing le pop jing ki ngai i ka jing le pop jing ni ki jai benriu ko junga mentang i ki sherkai shaba palat usurang uhap haki bobon ba ki jai ding bun baik ki jai ahor ki bun baik ki jai kti kan thei ka sate ki bobon rukom ka jenjar ki bobon rukom ka ke banga ong e pikinong mi khmat pidi ban sian ba hemdei re ban shu promote bet ne pipen i bita ka jing e ka jai benriu ka jai benriu khasi pitip nem uji su ya rengkat bo judas ushet uji su pidi ban dan ding start de belong equal lot e baro kumno kini ki we ki jai benriu kini yo ban I vote ingi ba kajing shun ki we jai benriu la kalong shaba palat hangnu unyo panding start no blay balai bengi sadin namar bangi khamsham la pelong yo blay banong ka bor chui maru ji suang klem manga pina mala balai haki old testament ki shakri go jong ublay haba kilong sim ru ki bo be ki prophet nani ki bo be ki shakri jong blay ban ai bu ki kamba bahan ringai i menta kim long shukum ta takada ko ra ka jing e la suya rai be tang paramaki ka jing start ba ka jing champang kaya pher a be peni ka jing champang ka ba wan no men simo ko jong blay ba kumno pinang banya kren di ki break badan ha ka ri ka jungi kanang bana kiru fin yo vote bin yo ka support khasi badu khar ka dang ka jing pher once bigi support ke khar ki support bai kim ju shet ka la khasi shet bai utaw kham ai kham bun yo ta ngan thep
banon kami ka jing start ka chong pi baka wei ban penkut kalong nakabenta jong ka election kabanga ong ngini rung shi ka jing dwai sha jing it ka jing kentu jong ay kapalang rung shi ka jing dwai sha jing it ha ka ni ka singi tap vote ngen pen prai ka ni spirit barok ka jing le bertong i ngilad ngin dwai oblay ba oblay wan ra ka government ka jong u henry lada oblay wi i baka ri ka jing kala le pop shaba palat ba ka pop i bonsin kala maraw ngi ngin i ka kti ka jong henry ka ke ba minta ka bangi de ban dwai kalong ba yo ba kumno oblay un pon kala khongpong yo ba kumno oblay un isin e ka ri ka jong i wan ra ka government ka ban pet ban kmi ka bha ka miat ha ka ri ba ka jai ben riu kalong bangin rung shi kedung wai sha jinget ha kana singi tap vote bangin tit itu spirit bam khoi baro kana ma ki brio ba ki let ben tap ni ka vote kin tap bai ha ka ba mun si mo ku ju brio direct ba ki angel ki chung blai kin dan ha man jaga tu ka jing jaga tap vote ba ki brio kin kala ka ba mut no la ki mut ban tap ka seng ka bom dai ru kin kala ka ba mut no ha ba ngi duai mar kini kinong le mentor ru ha ka ka singi kin le mentor shaba palat bawan ra ka jing job ki brio ku jongki ya brio jongki to kum ta hiru mangiru ngi de ban duai kanang bawan ra dau tau brio uba ublay ba ublay ujiet ada dei na kanu ru ba ublay ujiet henry ka e ka banga nga kwa nga nakasay ka junga kalong ba nga duai khamat jong blay ngong ko pala da long kamon ko chumi nga kwa ba hakari yu junga menjiet no bet da uba dei ujai benriu khasi bai maraba dei ujai benriu khasi ka do asnam lo jong am tharare ban di ki chaka ban sha di no yengi ne ban sha le bom dei ki khapot ki jongi nganget balada don hi bade na kacungi ka development kan don hakari kacungi hakaliang ki school ki college hakaliang ki hospital government hakaliang ka hakaliang ki paro kan don ka development hakari kacungi bangin duai ru kam dei tang banong ban yang do tau jai beri ngin duai ru yo do brio ba ye yo blai ba ting burom yo blai ada dei makna usaka yasru onre balakala ka bamut uba iya ka jai ben riu ba wan ra ka ya ka jing kalai ka ri pa ka jai ben riu uba dan ka jing start pa ka jing champang balai ben ya fight na ka benta ka jing bha ka jing mat ka ri ka jai ben riu ka jungi ka dei ka responsibility jungi ki nong duai bangin duai na ka benta mar ba ka bible ru ka ong bangi de ben duai nam ta ki nong mi khat jong ka ri ka dei anga ba de pi re kam dei angi bangi ngin le ben ap kamang ka yung jungi panjab borom yo blai ka bathala ban shania ho breu akan tui ka balang akan tui ka dong ka snong baro bakani ka video kan salai pai khmat choble dwai oble yo bana shai oble wong dei ma pha ba dei ma me ba wan ra ya ka jing tim ya ka ri mar me pat pha pe ai di no ela ya la jong ki khon ki kti ki xieu ki pateng tang ha ka dor ka batat ngim de ki miao ngim de ki kso maka dor jong me ko kso mentah bang akali lai pho hajar ka dor masile ngam tip shu tengim dei kita ngi dei kibala dep thiet da dor ba jong kris wat ye di tak dor nane wat ye le wat pencabu rom yu blai namar ba ka por ba pisem jenjar pat ka jingrap kan ang wan shuna ublai ngada duai ba kan ka election ba menta ka banwan ublai no alam do brio jong u ka ngingin yo ban shakla lu ya kari ka jabri ka jing start ka jing phang ka jing ye jai ben rio ya baro solen sar badan kari khnam ba ka don ka jing shong suk ka jing start kan long ko musolam wan namar ka musolomon usen shar kam judan ka thama kam judan ka ikai ru namar ba ka jing start play ka sen shar ha u bat ula ban penia ula ban solve di problem baro tenga duai ba ka boleh wan ra de kitahi aqua bangan yo do jai ben rio padi jai ben rio kasihi banong minister Henry kata shong kamon ko jong blay hoi ngaduai Henry kata pakan shong kamon jong blay te tangkan dehi duai jur nam takan ke election ba ublay pen pet ki khmat jong ki mensim ke ba kodro ba kinam le thet ha ka vote ka bom day bakin kala ka bamut no na ki kam ke jong ki ba kim judai ban le chimpisa na kinong mi khmat namar ka penjak buram yu blay ba ngada duai kat ki ban job ngada duai ba blay un yo ka donor ko jongki ngada duai kat ki ban job ba blay un ajing start eki ban ra ka jing bha ka jing miat ka snong ka thau ki khaput ki khapsam ban den ka jing start ba kumno ban ra ka development ha ka liang ka block ha ka liang ka ki school ha ka liang ki baro kumbangala de ban kren tengar nga bless kat ki ban yeng ka ban job nga bless ba ki ken man roi ka jing im jongki khamtam ken yo ban khamtam ken shakri bhai blay maru blay ong ublay uang mo klem mga pimla balay ay tengah kerkwa nga ong biang ba tu pelong pi kinong mi khmat ba ublay unong ka bor ka jong pi kan ma yu gideon
Wat pe iga jing bon brio. Wat pe iga jing bon brio kat no ki brio ki bo ki bot ye ki bot ye ki hakani ka rally kat no ki yai ber ki wat pe iga jing crowd jo oblay. Pe iga jing crowd jo oblay. Ladangi ki nong dwai ka jing dwai ka long ka bala ben pen kala kongpong ya ka eke baro ka bau soitan umut bawan ra. Takadaw nga kentui ki nong dwai baro ban dwai jor ba rumrus ka jing sha jinget hakani ka ski kenang ba kanamdan ka no ka spirit ka bawan na dujok na Sodom Gomora ka spirit la don bor na Egypt para mana ban rumah ka India hi baro ka wai. Tetangkat ni ko blay shibon to blay ka jing sokon korku ba tulong ka jing korku kamtam sigitu ki bampatte bawo Jesus Christ ngi ulong try. Amen.